Ka dorbar snong laujen reu ha kat santrik urempang arjar arbusan kala penlong de rensan jing elap pajba ha ka jo ka jakala ni ka common platform hamadan nong thamai ne ka benta ki kertong jong ki seng san hima bapher ki banya aireng ha ki election MBC shaka khasi hills autonomous district council dan nong thamai constituency ka banlong ha ka arpu waiterik urempang arjar arbusan hagani rensan lala ban saki ke jingwanya shimbenta da barok ki kertong ki banya aireng kata uba penyat sing sim naka National People's Party uba Desmond KL Maulong naka United Democratic Party uba Winston Tony Lingdo naka Voice of the People Party uba Alan Victor Lingdo ke Indian National Congress uba Erickton Diswer ke Khanam uba Fairlock di Ringsai ke Bharatiya Janata Party habashim ni kapali ban pensngowi ki mat ki jura ukertong jong ke Khanam uba Erickton Diswer ulaong ba ula don benta ha ka kinhon seng bahalang bat ula la ban shim ni ki babun ki issue Henry umpat la ban le AA bat kumta ka jingrung jong u sha ka seng san perthai ka long ba un la ban le khambha na ka benta ka jaj ban reu te habai dei hi bat ka jingrung jonga sha ka politics ka dei du ban khna ngala don hi kamsia man chakri tangai kamsia man chakri Henry ban le ru namta ka ri ka jaj ban reu nama nadu ban khna ngala I Jakarta ka jingmai ya ka jaj ban reu halor ka jingjilai jong ki mender hakani kari khasi bagi chungi balada ngim kindit ban reu manta ha so hakani kinti kam slem ba ka jaj ban reu chungi kan chat toblop haki wei pat ki jaj ban reu ki bamdai ki khasi ngam shim la kan ya kani ka jing idri tang namta bangai khun ya kani ka election MDC Henry nadu ban khna ngalai don manta ba ki kun hon seng bhalang bat bun ki issue nilai ya don ki issue bangla sha tia chak bom haki pulut bat kani kamshim la penting le pesmi jingi Henry bidang kadang IMC mingi banang tur syakmat bat ngasum thu habang don haki kun hon sing bhalang istu ki bun ki issue bangi take over Henry ilong pat ki pressure group bat nyemla ban le ya ke bangi anglut de nak tau ngasarum no syakaseng hima sima lemba ka sengkhnam hi ko mach pentep ya phi kedai ka seng ka balakha kertong thik nam tau jai ban reu khasi bat ya ka la je kerteng ka khun nyau trap National Awakening Movement bat kani ka kerteng ka khnam kam nam la banjeng ya da ne kran halor ka hok chu gi pat ki jai ban reu bat ka nong reu hi jong khnam kedai banjeng ya da penek besar bat kan tiu thek tangi laki jong bat yem salia bangi dong bangi lut banyi lek persya bat ki barjala namar ka khnam kam non kam ya ka vote jong ki barjala ha ka election MLA kimat hi habai dai bat kini ka election syaka hasil autonomous district council idan khasan teli Henry ngachim tangai teli ka barun kam ka balingkong kalong Pampatri kam hok ya ka trading by non travel regulation sejak naispa santusau namar ku mengitip bakani kaan ya menta kalong kum kalat kamai pisa ya ki basyong habo district council habang ngalap puli pnya ya kani ka trading by non travel regulation sejak naispa santusau kamdai kaan kaban sna pisa ya ka district council ne ya ki basyong hakpo ka department joka trade handrai ka dekaan ka banyada ya khai peteng jungi khasi bat ngakular dadang ngalong kum MTC ngam kidukan ki belala hi bersong ukasi ngan sukun sel be direct ya ki license joki shu bandang renew sukun sel be direct bat ailat ki para khasi ki jongi kamat ka bar bandawa bekno ya hukum presidential order sejak naispa santusau namar kat kumbalong menta nadu sejak naispa santusau hadu menta kathop kerteng jong scheduled tribes ka badai jong Meghalaya kamshim adon satya kanu ka jingpen be namar ka kung presidential order sejak naispa santusau ka chapter bakhat wei kidan palat saphotuli ki jai menriu ki badan ha ka thup kerteng jong ka jala Meghalaya deina kali ka daw ki jimantoi jongi kung ka jai menriu labun ki blak khri dakini ki ba dai wei jai menriu hagari ka rilum jongi bat kum supentep ru ka land transfer act ka khangla tangi kinon tribal banthit jaga Henry yakini ki safomut ki jai menriu ka ailat banthit jaga denalo kani ngi hap bandawa betno ya ka hukum jong presidential order sejak naispa santhau kabalai man penjanai susu ya ka iji rule sispa apufra perawan
dah bangi kuntup lo dah ka basyai kita tabut habo district council kendai tang khasi bapan pendam lo ya clause 3 ka bailat yudu ubarjala upala sa khatas nem balong nong tabut bad ya kani khila sakhi hakini khingat sni ba habo electoral rule kami tang barjala bad na kalian kasing khnam nakapor ka judawa ban penkelano ya kani ke id rule hispa arufra bat pendam lo ya kani clause 3 ka bailat yudu barjala upala sa khatas nem balong nong tabut jongi kita kini khinjat kentien ngam tan isu panong namar nakaliang ya armut kini dia kila percaya halo ka six schedule bat ka bor songka limba ka jisdang ya council kumtar tetar Habatin pej bahagi kishap ka plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.